Na padangi kharwe haja sospa soplai tigi school haga jela kibra itu kasoka hagi khat atri district ka Jyoti Sroat school high secondary school Shillong East Khas Hill kawan banengkong daga bayo khandai spa phu point na ka si hajar point haga jingbiang jing don kam ba jing hikai kat ba ka step by step Lawbahskei West Khas Hills kawan hatraidu daga bagamai tang apu 100 point mentaka sengi menteri kenat Peternat Poli Putih ke jela ba la kemen rembui la pelaj yang migraya school performance grading index ni MSPGI aja pusana aja punri kani ke MSPGI kedai uding kot ban theu ban wo ya ke jiong jiman ki school ha ke jela kat kum ki kendon ki ba bu bat produk daga yudais ha ke sokal India kedon kumba supply tri ki kendon ki ba theu bat bisya ya ke jiong jiman ki school Nanduk ka jingbiang hari jing school ki kamera ki tiar gitar kumpam umdi ke sodong saukun bat kiwei ba la kemen ong ba ka MSPGI kam dai ban theu ya ke bas new henrei ka dai ban pen i ya ki school bakin yakop knang bakin kiu bat kani ki jing theu kam don kanu kanu ki jing le kerpang ya ki school hanong kendong ni hasor nei la simbe kawai ka rensa ula kedeu ba ka PGI jong kari ka jela miklaya ka kamkiu ha ka jirong jingman ki school na ka jingkamai ke besaus pa iwei poin rupu poin hausnem aja pu apulai siaka sanspa absan poin nyupwei ha hausnem aja absan aja punri press conference ka ba ngi khot man tarasi na ka jam ka jongi ko ka education department habadin ba ka sarkar India ka lapenmi ya ka PGI score ka jongi barok kari ka bangi tipro ba ni layo ya ka score kumba sanspa arpusan poin nyopwe ta harin kata ni perkhat kumno ban improve shushu ya ka jinglong ka jingman karukom ai jing hikai hapo ka ni ka state ka jung dem ta kadau ka department na ai khuble ya officer ni commissioner secretary ki officer khamtam na po ka sewam ki bala shimkhia ban penbit penbiang ya kan ka report ka bang ai ya ka ranking kan ne ka de first office kan ka nong kom po ka ri ka ba ka state kalale ki state kilale khatwe hajar south pa south light league score hapo ka state ke jongi ngi penmi ya ki ha e kat no ki score kum no ki ran ki don ki top 20 ki don ki top 100 but barok ka school pat kat no ki score ki don ki score ke ba ka score jong ki kalong very low kalong kaduna bha tegi happy ban improve tengah kajing penmi ya kane ka report kalong ba ki school barok kintip ka ka ba ki dei banle katno ki yo knang ba ha ki ni system system di banangwan kin lab improve la ki school ki improve ki tip ha ki ayo ka ki chigna ki ngakermen ba ka education system ba jung but ya kane lale amtang na benta ki school sarkar ngilale nang tak hatway hajar south pa south light ligi school but ya kini ki point ke bagi school ni shimbaro na po ka ba ki school hapo ka yudais lang ba kata ni rang yaki tenga ai khuble yakini ki DSEO SDSEO ki BRC BRP jongi ki batrishtom nang yai tre khnang ba phiru phinpe ki ki school ba philla ban monitor shu khnang ba ki wan ra ya kaneka jing ai jing kai wa biam hapo ka state ka chumi ka bangi khot hane press global pelai pai ba ya kane ka PGI ranking ke jongi hapo ka state kaba dunatam kadega step by step Lawbahskei LP school West Khas Hills ka school tu karong tang arpun rew only 26 out of 1000 is the bottom rank. So in this ranking we are giving all the scores. So the ranking based on the schools, the lowest is there, and in different district also we have given some different ranking, top 20 and the bottom 20, so that they will know. It is like we want that every school should challenge itself how to improve, and by challenge itself, it can challenge the other also to improve.
ngan ai phi ke ba kot phi sampai hi ngan ai ke sampel jong kan ka score phi la sampai ni mo That's a good question. mano ko ong nong kondong na mano ko ong nong sor biang ki wa biang anong kondong teng teng nong sor don ki ba don hasol teng nong to ba ka e ka bang la ndo ba every nook and corner of state ki ban don ka score ko biang nam ta ban yo ji kai khna biang mo